Kumnipat perlok sising lai kinduk biang kanika YouTube channel ke jonga ban haganika videos ke jonga banta video nga ba hani nga don haganika po kasnong maulai umsau mau cendrong ban kini kasnong kadi kebadan syarum jong ka mu tawar lane marsenda dru bat ka shnong mu tawar bat ka don dakwi pat kala darangi wanatin mu tawar kan sakwi pat kala push ni kasnong kan ti kan hini kadi ka belum min hini po maulai umsau ban kani di ka football ground kebadan ni po umsau mu cendrong ti kumni pat perlok mentan ni po shnong umsau mu cendrong mot ban let shati shaneng man pni fi ya ka wei pat ka jaka jung khai kebadan hai kini ki than mulai yang ni kebadan hat po jo kani ka shnong ban le si lara phide ki ba na po mulai kum tu ti kumun pinya tip hi phang jo kani ka jaka kan re lar de ki ba na shabar mulai ban ki ba na jinga ban le si lar de ru ki tu ki na principal ki brig ba khampun kam bar ki bam ju kham yo ban mi ban ka i palat kum tu ti kumun pinum ya tip hiru phang jo kani ka jaka ban wat ki nong shnong ki basa si thai mulai im turu kim da ya pui palat re an re tingkalan hu ya kan banya pui sini ka jaka nang ne ne ju na po kan ka shnong umsaw bo jrong pare kan ka ya kan ka suruk bypass ka brang sushna thma tabat ka suruk bypass di kan ni shakliang ka diang ka chonga kan ni bangaring kan ni ba kidang shna manta man ka te te ste ka suruk bypass pa kan ka suruk bypass ka mi shapo mau kan ro bypass ni mulai bypass mi ong ka baya shapo mulai mu yong ste de nang bang tu dei ka ya ki ka suruk thma ki bypass ni pan ti nang ni bayat menga ka nya tar ka ni haru shapo kishnong umpro ka sami shapo moset khnam sha no la khat lum siap stay tar hadu ban mi shapo shulong bypass taken de tongaru anum da bunya plat ban simple yak por ngan ya bino sha ning ba ka suruk bypass an po sti ka jaka jo khai ka ba kam itanan ka ban ya po shno mulai ti perlong la po im tang ni po kanika suruk badanya shnathma bha pe ki mau he ru kani kani don ti kanika suruk bypass ko malai tu film tan kanika mi hadu se po umpro kami po muse khnam lo la khan lu siap tar du shlong bypass ti ka suruk badong bersni kam sni pala re la di be ya di ki kali kam tu kan ka shulong sokhra mo malai namar ba kirang ya dan ki mau i kumni ke long pompat ba siang rong phai i pompat pan pha phan mo long badang ya shna i ta kada kun hang ni pat perlu apa ini ka denti beren artri kilat i ti kanika liang kamon kadi ka denti bani bispo suruk bypass handri kanika liang kadi yang pada kadi bani stispo ikupa kan man kati tenti ka senput te jrong ru kala don kin ka jingtho ban kadobo ya ka suruk bani stispo ikupa ti ngaru la aslam haban wan stispo jaka ban kasin bani kong o kasin bakhadu bangan wan e chani ru kadi hai kisna bala aslam hakan bang an push ni ki jakate hak por mshaw wan ngaru kan ka suruk rong ni ru kam padan re garang de suruk ndo ti itna mtas kom ba kila sian suruk rong ne ber kala khampen sok ki nong wan kai ki banen chen shipo jaka jo kai ti hang ni pat perlong la ya pui arta ni po ka jaka ka ba nga thmu ban wan ti hang ni ga apa ye arta kan pat kan ni ka jaka penyeng ni ti peni shwani ka bai jong ni jan ti perlok ni pat padang ngia pe shwai ti yang bar hang tai ban ya pe ja ne ka jingkhen ya ka bai shim ticket i kum tu kan ka nu ka ki shim i
ti itu nong apa deru idan hati dang plang tiang su peng puli akan ka jing thop la thone iko pa mulai ka por play dina du prabjim stap badun ribjin mian bar ka bayrung par kalong ikna khasan ka ki bala hira san lai pun ka nang ta ki babam piknik bat pada batap kalong la hajar ki babam piknik bat pada ki ba player kham kum tung mat san spa din ka nang ta ki ba camping bat pada ki ba shum sa kai ni pan du spa din ka ti ka biang hi ka jing perkhat jongai ka dor te ban ngam sunguram pelar ban kadang sungu shong tat shibun ya ban ka jaka preru haneru kalong kaba itnat hapen i parking ru kabyang nata surok ban ya kaliru ban wan shini jakaru kabyang kamlong blong ki jaka ba long surok ndo ne ba snio nata ka jaka haneru kalong plang itnat ban ka itnat ti kalong kinang ban sumar nata ka ba kham itnat ne kalong ka view ante i bhaya ka dam sai ruken ban lara sisen pikin ke kala itu bakalong ban marshiliang bat ka dam side ken kadika wa umnyam kapung umnyam kati shiliang sti ban kani sini kadi kani ka jaka jo kai nang ne ken te perlong lara ngipe ini jaka shongka ini ilong pangahan itanat badai pesa jika parking anteru ka abyang pate la ya nyam hi kali altiba ki duna artat hi bedang wan sini metaban kidang duna baru ki ba tip sipang jokani ka jaka takada kan hani kayeng bansa kin ki nong ap i bar ki nong pet nong sumar ya kane ka jaka hangni ti menta ste pada ni bistingi ibet kendiang ya ka ni ka dam sai ban ketiga jiking dam ru hting dang hi nang ni ban nang tai te sapo pada ki factory plywood nang tai ki jakari siari ai ban ki buncat ki factory ru se sapo ki barang ham te po dam sai te ngan le banya kai ru kham se sapo banya pet bha su ya ka jilong tu ka jakane ban hane la dan lupa ka jim ham tu ne ban kala umpa umbet ban bran jabo ne bitor umbet ban tensi ting sam ne lekin ki kam ba kham kor umbet ban penjat penduk dia kitar jongka ikopa kinonu bai le persha ne penkhan ja kin ki adong an penstom kat kum ka an kasnong da ka hukum rong ba snong umsa ti hangni ru la snai ni mo kondon hangni banya ber kin ki jingpat hangni bada kisian ban skam haru ti kin jika ya hanya ru kolong ba itnan skam ha bas hangni ru kadang kan ka srong ne ru hen kaya kapay gas ni si Juhi best day stay ting la ya bela pay ni apo khanjan ban ni ru pada ka jaka ni ru kolong jaka shong bam khana i tu bandar de baya shong bam khana i ko ni la misnai kin cha tan kum tu ru kilong hi lo basna de kitan kum tu kan de ki yung dara mo de ki jang te kabas nomor bay hangni ru dang ikan tiang hisi po i berka view ke itnat maharu kata tam deviation dori ile no ka itna ha kam tam lingba kan ka video su asu ban pisngo ya pi kum tu ki ba pe ni video jonga i mo kam tam tu ki perlok ik ba sharing videos short reels nang ta ki ba ang yakin ki YouTube shorts nang ki Facebook shorts i kum tu i nang ta ki dang ki ba siang i film khasian ne ki jingruai khasi i kum tu ru te kat no kan long ka ba itna ten ra fin wan ban je shoot videos lang shaneru kumne namar ba ka jaka ka mapi in ba kan ka videos jong am taru dei ke itna ba o ngal jong am deru ba la stream plan ha kan ka videography ane ka ru kom ban ring dor na ban ring ki videos bi itna ru ka ta ngam de ba taf pala do ta ne ba tbet mo andre ngal jong shooting kumne mulum shooting vlogs leng kumne e kan Rela de na pring jong piu break ba tu pre ban ring kinja videos e ke to fin wan sna videos e shne ban tip top pe hani pre ga ne ka dika jaka shat na ka bantai ke to ki babam khana e ka jaka shat jaka ba me pe ish kami stai ba daga se be ki jaka shong daga se ane la to hane what living kam da pan sing ben hen kado ru ka dan lupa ye hentai
du siaring ko bil ada bukar pang ne te lara dei ba phinak ban kam te mut ka bhabok du phimnang te mut ka du antu phya ban shat daka tangka ja sra ba sia bam khana hani tan ka ja sra bu khamnu ru byang mi thi dari ba phinak ba pere te mut ka yo bu ti wei kan te ne ka kan ne ti to ne pit kum kam ni ne kum te ka he ka sa kum o ka di tha phi ka su sa ta kan to kum ru ko pa ho ne te ka byang hi kum ka jaka shat ini ka diang kala pendang pa ki deng kisit men taman suding ru la pendang pa ka ban ni la pendang pa ka jaka ru la sik siang ru blak ni kemut super pen khoi di besar ban lu menang kan te hang ni jaka la byang pa ka jaka ban ni shong ban on ya ki snap phan ki piat kho snap untur ne ru byang pa ne bu ubat e kum tu mo la ne tari for ba shong to ne ya bam ta i buri do ne po ma ke sete pering ne pilot ni jika maran ni te itna bha te ru hi ka snar blong da ka se ka shuki e basti sharum dan mo ki ham tam ni ba yang sama ili ka li shong khiste po kan no si rai phiji stage kan no kembali po na polong la ba stang no ne ru khod ni jungle love mo te shi te ni jungle share on ni love share mo shong te hanola ker kin ki railing se ne bla ker ne ru da ka sien ki byang ki skam hi da de ba wanya lam kai kumi ki khun e seneru pen smutanan teng teng kin le kai ru ka nong kalong ka ba bas ba kan pe hane pede la den ki jikai shongka ben le kai ki khalong khna hane ka jaka shong sun tu du karang byang haka poro men swade kat kum kajikan mau jonga ban ong banyo ban shon ki jing shong sentu ne ki so padoi igum ne se ki jaka pangat kumne di satangan te po phanong lat pa kan kabran te po bareng lat nang ta om da yo stia shushwai ban si kan mau hi poro men swai dang yalam kai mi pa stai ban kan golong bostum lak kham tam e ban ong banyali pichri tama kum ha kanika poro men ta brete la stam wat ban stay ru buning ki so padoi ki di shok sentu i kum turu la shon ki ba hela samsra bali khna ki habul shu de mentar di bon kai kum ne ri pere rang kham pas shu hang ne pere te kum yo shongman mit number ba ki breu ki duna breu de bia bon breu e plan shong kai pangat hang ni eru pen ke ting tanan dan sin ki shu ki e kum ne te la de pidang ye shong kai ni fewan kai shi samla i kum tu ne ru haka por baya po ya dam samlai um turu philam shukun thi bidang ne post po ru tama phunum yap hira shu sndru kai ki jat e jong tu ba bihap se shpo so ne rap yang ba e jong pi te kumut lai po ya bhab yang ka se shpang po ya snu shu te nang tangin ka se yang kham sti sharum pa de khanjan khani hagwi hangni la dikot um dan issue te tom ne le ton ne rung no ne na persen ya nang ne pan mo ya shortcut de nomor asam ko mong pi bangam ju position ni zakati ngaru an sukwa ban lit ban pit binya hi dal de kan hadu kan no ka long ban karang dan saki ki jaka songka be presi serum itu te senior undan jaka songka hi pen kalai du kadan iman ni kalai ban dika sulan marbam dan wayam dan ni ish chanha te to haneri jaka sungka haneri tanam hane mana mata kham tam gitu ki bong ba shong that singi le dai kon la bin shong that singi haneri kum ne ba shong kai mangai haneri kum ne kan shong na ne pit kai te ka dam i hentai ma bas pala fini jaka te ting de prakhat itanam ha nang ni pade perlong nang ni na jronglum ngi ui station po ka thambat prega tika factory entel ni ka karkhana ka basna bat pen mi ya kanika plywood bat supply kaleng ka jala ka chongi ban kaneru ka dikawe ni ki taki karkhana ba he ba brane po ka jala ka chongi ken khamtam ne po ri khasi ka chongi
ban kadiru karkhana ka bahe ba penmi akane ka plywood ban lang petang nang niru ngai I pa ba kalau tedam ka ba he ba ka jor phanti harum kan wala ngi dona su jingai kom niru di idang I shai ba kan tiang kan tingin ta pusti si jan ni fin si I ba he ba ka karkhana anti ka don kan nang Nepal ada ngazum shum te ya te ka jiking dam ni ikan kan diang te ka jiking dam te de ka tu ka jiki barang ya shna repair manta bal ada ngi pet mita ne de ngi dang I kali hi ki baya nang te ru dang I bhanang ne mana ka juga poru ngi da shu pet nang ni I kum kar bhan de ka jing sha te ka he ba kan ka te jiking dam shmando bakla kham jingai no khanjat ni te ban ka te ka wa nyam ka pum nyam te ru itna bha saba karkom ini na jarong ru kalong view ba te ka itna ba ka ilang wonder ba ka chakaru kan ang tero rang dan hisi bisu kinti po bong rian de ini kang songai pi ong ne te la ban ong love pain uni udiang ne ru wei daga ban ne shongkai ne bas ma te ne ru dio shongkai ne stay ba tip top shong ne pit kaya ti kingdom te nyu artar kan tu di kali ki ba hiar sherom kan tu di kali ba kiu sheneng kapor kla shuda kalun bad ki jimu tu perkharu ka suja da kaca hino dari belik khwai ste se po tharia ste ru ki ong kawa tharia ma bas ba te to porong ki ba pe ni ka videos ki jonga lara day na pring jampi bla jupui ting shani jaka bla juwan ting shani ka jaka kamne ru dai te saya comments lang kan ya ki ei ki jing sham jong phi ki jing smutna ki ka jing duna ka jing bom smutna ka jong phi ha ka ne ka ikopa ne po mulai saw mo chenrong henry la den ru pada na pring jong phi tu bre bom pat jupui pada ru sa per sham ban wan kai no kan jing ting kat ba kadang internet komni kat ba kadang bas kemni kamtam lara de ba ya daps nam igum tur mo khawai daps nam hneru bas te kamram palara hne mar kumbala thon te ru I kano menen te kadan kabalai hajar ber ka samspane ta I ante hajong ru te khamon ka byang palat kan ne karang pha be ka dor sak surok ru ka byang hi kam snio nang ta kalit kawan ru kadang jam kan I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do. lara shupet kumne te ka jaka kala ibyang hi tamba don kam hi ban pen pha sakhnjan ban pen itna su sakhnjan bat ka shong pan ha ki nong penya jong kane ka pak ni kan ban kham penlong ken tiak khnyar khnang ba kanang khring su ya ki pat ba ken wan ka so ne ka jaka kan dan kamru pre I ba ki brio ba nabar jong ka sinong mulai ru ken tips phang jokane ka jaka hne kan I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. kem ta ne par le ban ya ka se sa nang ni linti ya bang wan ya me ne ban ta de ya hop keu bang ne chu hi de ya si sapor ka long hi ban hang ne ta pat padang ai ba klas rang dan ki bri buan kai I shagan ka jaka ne I bat kamba fly I ki dan ki bri buan kai shai ni pa ne rukan
Pet yang ni kibrebon kali ru kia pun hi. Te mata nang ni pot perlong an ni bersungkai ni tang kenyan. Ban an no artat hi. Nang ni. Te haswa kata ibrhon ngan shu pen I sunan ni pi ni kenjat ni. Ba kan hing ru ka toilan. Ni. Ka jikal bar jong sendrang ba jong ki kan thei la da mang karpang bala bu karpang ni. Kumta la da piwan kai sini di kam pen bar kumar ni le pen jaklia kumar sha ki jaka ki bomdai hari li thik dang ne ha jaka bala shna karpang bala bu karpang kan ti shobang ni phaino sna nang ne na song kai pen cha tha ni khyan ban ngan shu ring der video ni tang khyan khanang ba shu kan mau ya ki singi ba wan kai ne kan bat ba ma phiru ki pro ba pe ni ka videos jonga dei Fenya su tenat ru ban penyu I kampanya ru wat ada ka jrom kana ru kan tama penyu I kampanya pada kan dara daily kam tam ki bana jingai kam tu nomor ba kawai dai ngam ong kan ba tang na banta ka jong pi ai handai na banta jong baro kan ta te ba bun ki pit ki videos jongai ru ki di bana shaw was ru ki don hi ki bana shawar ru ki don ki bana shawar jantia ki bana sha lingam ki bana sha po bhoi keling ki jaga I ban bun hi ru na phi ni keling ki jaga ru phin poi hi ru se ki jaga ki ba kom kini mo ki ba ni jaga ka jaga jong phi na ka shon phi kum ju mangaru bana sini nga khamsam tun chare bangan poi spo ki jaga ki bitana ki shon ki thawi jong phi ba dei number ka taru ba u mlu samu song ba jishai ngi wa saudong perthai jishai kari ngim tibi ai ban da sisai ga jing itanan jong kari le jong bunsin ngim da tipalan halu ta handrei ya ka jong kibi par ka saba te bunsin ni kham tip ha te perlo kini hang neru ki bawan ka neru I ki riam tenrai ba ja sender I kan kolong ba itanan ba tiang ban I ba nakalyang jong hi ki khasi dalili ngim simla klet setia ya ka tenrai le jong kan ban ni ai kan mau ban junam pateng ya la ka tenrai ka jong la dia te pelong abda bunya plat hiru alor kani ibr khan te ngan ya no artan mataka janmi nakani ka jaka ban ngan saya sembiang pan hakwai pat kapor ban ngapan kan mau ri phiba perlo ba subha phin saya kenal banyak like, banyak share, banyak subscribe dengan video sedang abad banyak comments lu ya kan justru jong pi halo jong ni ka jaka akan ka video sedang abam ta di tanglen ni kikentian ngan numbunya syu ban ngan kun ortat ni ka video jong abam ta